Hakak Hatsan tarik rempang Hajar Arpun Rio. Ka Immaculate Heart of Mary Catholic Church Maulan Ray, kalapan ha perda ya kajing rakhi Jubilee Rupa, Arpusan Snem joka kenhun Balang Barat Maulan Ray, kabala sedang nadu usnam Hajar Iway. Lasdang ya kan nikasni de kajing le burom mi kakti uble, bod sekamas bukhud balapan menta de Reverend Padar Jamrus Shela, ha kajing senran lang Reverend Padar Theophilus Sotun, Padar Rangba Kanora Parish, Reverend Padar Abraham Kochupurakal, Provincial ka Holy Cross, bat kiwe ki Padar, ki Brodar, ki Sister, lembat ki Pai Renget jang ka Maulan Ray. Hakani kasngi la penkup boru ya kinuang kitkam bathamai jang ka kenhun Balang Barat ki bibi, da upadar rangba jang ka Nongra Parish, upadar Theophilus Sotun. Hakasneng ka krau upadar Jamrus Shela ula kentui ki Pai Renget, bagi ban longkum usintiu bapho bat basing iubi haka yeng kasam haka balang ha parish bat haka imlang salang. Father Provincial Jungi, Abraham, Father Parish Jungi, Father Theophilus Sotun, Rashan Bor, Assistant, Father Francisco, Ki Sister Jungi, Ki Nongtray Balang Bay Baro, Yapi Ki Brother Jungi, Ki Rangba Balang, Tepang Jong Gini Ga Balang Sinong, Bat Yabaro Nongtray Balang Jong Gini Ga Parish Jungi, Ki Nongpay Lang Jong Ga KBB, Bat Yabaro Ki Balay Don Hangni Ban Rakhi, Ya Kini Ki Snem Jong Ki Jing Yai Lenti, Jong Ki Jing Long Balang Jungi, Ha Gini Ga Balang Sinong, Bat Ha Gini Ga Imlang Salang, Ya Pi Ki Pa Jong Play, Ki Long Kaba, Ki Long Kabe, Ki Samlang, Ki Kena Ki Hebare Baro, Ki Nong Wai Kwaya, Bat Yabaro Ki Baydon Lang Ki Basenran Lang Hangni, Ban Yaingu Yong Play, Ringkat Lang Bat Gini Ga Balang Sinong, Abaraki ya gijing dap arpu santali gisnem jong ka kenhun Balang Barit. Mental kasni kumangi hangni kada gijing penhap perda ya gijing rake jong ka KBB kenhun Balang Barit. Ngangai bagni gijing penhap perda kamdai ban penkut hangni kanang dai ban yai biteng kum kini gilama ki bakawe ban peni ya kedak kasien jong gijing kraw jong gijing long Balang jungi ha kini ke Balang Sinong, bat ha ka Parish, bat ha ke jalan yang borok away. Kini gilama, ha kili ki girong ki drup, ki boper, henry ki don ki jing hikai, ki bahap penai ha khamat jungi, kaya ki jing ngimi ka leer, henry ngi tipat ya ki jing kawe jung gilama. Ka jing jungi ha ka perthai ka kata, ngimi ya ka mensin, henry ngi tipat ya ki jing don jung ka, da ki jing ai bental jung blay, bangin ha kini ka perthai, Bantray, halaki dur repair, halaki sap ki pong. Kini ki lama ki don ki jong ki rong ki rup, ke bajerngam, ke bali, ke basau, ke basdam, ke bablu, ki don la ki jong ke jing thau ya ki jing mut jong ki, mangiru ki don la ki jong ke rong ke rup, ha ki jing long briu ke jongi. Bat ha ki jong ki rong ki rup, ni pen pau ya ki jing long basisha, ki bare shadien jong ki jing long bahar ke jongi. Komen kepada habangi aingu yang boleh hadini kesi ke bakerpang jong ke jingdap arpu sandali kesnem jong ke KBB unong wai sam wang utrai ulale ya ki kam ke bakrau na ke benta jungi bangi dap da ke jingkemen dekat bangi nang rakhi ya ke jingkemen jong kini ki arpu sandali kesnem jong ke KBB ha ka balang ni aingu yang boleh na ke benta ke jingyai lenti jong ke jingyai ke balasu thit haga gospel kabala besar lagi jing duai bat kabala penpau limba ke jing dei parabril bat ke jing shekri mar kaliang ngangai pag nongrem jong ke KBB kadai katahi kabai lumlang da ke jing yai ban pule ya ktin jong u bat ban em sakhi ya ke ke bangi pule ban long ke gospel ya ki wei pat kasil ba Jubilee kamdei tang ke jing rakhe ya ke por ke balalai ya ke por jong ke jing stang ya ka por jong ke jing ya henry ka dei ke jing rakhi ya ke jing ai ka ba im ya ka jing ai ka bangila yo pat ka jing ai ka bangi sam pat ka jing ai ka ba pen pau ya ka bangi puli na ka ktien jong play ha ki khrdop yeng ke jongi pat ha ki imlang da salam bat ha ki jing dei par breu jongi ha ka balang ka balasdang ha ki kam apostol ha ki kam jong ki apostol nong ba ar kada khasau ar do sau pinyo kabakum no ki kenhun ha ki tu ki jup por kini ki reunai kilai lum lang
daka kunhon kabarit kilaya duai long kilaya kediak pu pat kilaya rap iwei wei pan kene kadai kanuksa kabaningkong jong kakunhon balang barit shwa bandon ki yeng mani ki bahe kajingai kalasan hala ki yeng hala ki rimpai yeng kabadon borbor ya kathume jong kajingai glei jong kajing e ba kajing duai ba kajing san ha kajing pule ya kakin kajong glei kini ki padro ngai ha kajing sang kajing kendo kajong ki kiasam ya kajing bha ka bamar kaliang ka ei ka baki don ki iceborne mar kaliang kamde kajing khamna ya ka baki na yo na kikti jong glei kikti kejungi kide kejing yo ya kejing e bagi kiti kejungi kilong kejing sam ya kejing e haki parabre ban haki do ki bre ki badan kam ya kejing rap kejungi kaki bibi kakun hon balang berit kalong kejing ai beteng ya kata kemensin apostolic ya kejing long bakhu kejungi ban long ki apostol khelai ban penbena ban pelong ya ki wei pat kising ran junga kajing hem jong kajing em jingai jong ki remei hagi tu ki por kadai ka baki ai ka baki don ki asam mar kaliang baki lolong ki bri ki basbon na kata daw ngio snoro mene na kajing mai phang jing rang ba balang baki thong baki mission baki jing i jingai jong ka ki bibi hagi balang sinong kala penmi ki so ki badai ki beso ki babha ya ki bala spe bagi bala ayum bala pelong yo tau ding bapeni ki so ni batiang dagi kam ki sidak kisien om daga baki pen paulut ya ka baki lale namar belai kata hi gede kijing e kijong belai ka kenhon balang berit kumajulong hi gede kalinti batmai banlong balang kajing i jingai jong kalinti batmai banlong balang ka bala pen klein ha ka Vatican Council ka baan kabala kedaw syai baka balang kamde tangkar komtre kam Henry kalong kipal junglay kipal kibayay lang ringkal lang bat kabalang nagtagdaw ka kibibi ka penpa berbor ya kabalang kum kalong yeng kalong sem kayeng ka sem kada kayeng mane ka barit ha ka badon pa ka kumi baki phone gikti dai ha kayeng ka sem jongi badon keduan ya kabang pa bakitmi baki khon gikti ki dam laki khosin ki ngu man ila ki kle baki phai shublei laki chung solre ban kenel laki kti ban pendai laki kti ban turwa haublei lagalong ya ki jing ple ya ka step ban ya ki jing khang ya ka sni kumba ka jing dwai jungi ka long berbor u shabi jong ka step ban tala jong ka me ban ong ha ka basdang jong ka step ban play ya kijingai e kijingar khu jong play bagani ka si ka bangi em kan le kijing lam dan ti jong play ban habakut jong ka si pat examination of conscience ka bangi pai thu ya kijing long batlot ya kijing long baklain ban khang khdet bat sian ya ho play na kijing don jong ya ngel ban ya daingi ha ka thia ka jang ban i biang ya kijing shai bat ya kijing dum jong ka me don gibril ki badwai ban yo shibon ki ke baro don ru ki bri berduai ban ong kalong kamon joni ka syong hangi kumno ban penpau ya kita kathme jing duai jing ya jingi kum kalong yin kalong sam ha ka balong ha ka ba ka yin mane ka bret ka ban penpau da ka jing sirham ha ka jing duai ka balang kum ki jing long ka wei upa ka tme baki khon ki kti ha ka yin ka sam ha ka jing long thme ka bret ki pelong ka wei ka yin ka sam da ka jing e da ka jing kemen bat ya kijing long lang hapdeng jong ki sap ki phong hapdeng kijing long ba per henry ka ju ka ji perkhat kumta ni ru ni don ha ni ka balang ka bakhu ki jong play ni don kam ban snok yelade da ga mun sen jing long ka we ni wan na ki jong ka ja ki jing mot ki ji perkhat kam dai ki jing pen pai pen pra ya ki jing mot la ni ki jing pen pai pen pra ya ki ki hidden agenda ki bangi don Henry ben penpau pat ya kejing maya kejung blai lengba kejing duai ba kejing story kejungi kabalang tung kejing yesimenta kenbau ka kibibi ka penpau ya kejing long balang ban ya kejing long jungi ha kini ka balang kamdei kejing perkhat ban ong ka balang kalale ayu na gebenta junga ngidai ban peli ngalale ayu na gebenta ka balang ka bangangai ka bangai don ban ban yesimenta yang ini lakhat ban yesimenta ha kejing long balang ngimdai ki spectators
ngin dei kinong pe kai bani i yo te bale ya ga te ga bale ngin hapan rung hapan le shamadan jong ke jingile kai kumalong thik kumiginong le kai football ki rung shamadan ki don na ke jong ke position but kin mau ba hapden jong kamadan ka jingile kai kalong ke jingmot kalong ban jong ban yale ban persyang bat ban don ru kathong hamadan ha ke jingile kai football la da don ki pelia la da mundon ball mundon jingmot la da hamadan ha bayai kai football la da don ki pelia pat ball mundon goal post mundon jingmot ka jinglong jingman jingi ru ha ke ne ka perthai kum ki breu ki bangai hau glei ka de ka ta ni don ha ka balang nge shimman talang ala ki kerdan bo phel kam dei ke jing crow jong ke to ka kam ka bangi ba ka dei ke jing im ka bangi persyang ban yaine da ke jing sore ban no snyang kat bangi lang na ha ke ne ka perthai ngi dei ban long ki basbon na ka ban cha ka balang ban ni shimman talang ndai tang ban shu phnyong ndai tang ban pai perman ki jing bakla jing bi wei pan ndai tang ban tan tlai ye ki to ki bala persyang ban kiu shalor Henry day banya persyang banya yayin kalingkat lang synodality banya don lang kum kawai ke king asam haki hima ke jong blay hamne kamle ke jing perkhat jong ke jing perkhat banong nga day mga Henry day ke jing long mangi ban kinti ya ke jing long balang ha ke jing khoi bat ha ke jing long jong ke jing crown jong ke jing long kristan katolik ke jungi kabalang kebadan ya commission kin mau berbor long lenoi ladang isu don haga balang ladang imdon ya commission ka background ka manifesto jong Chris haga gospel jong Lucas kunong ka basaw de khat prata del umen sim jong blay ladon banga balwa ai u ya kata bor ban ya lap ya commission be jong u ban penpe ya ki bre bamanla ban pen ya yu bre badeko ban pen syai yang brio bekelot ban lek ban pelai lo yang brio besyasat bendi ban le jengok ye ki brio pang ye besyicom commission jengi kum kipal jong blai hakini ke balang hakini commission jinglong katolik ke jengi kadai ban dong ye ka vision ban commission ke jengi ban ye i jengai ban ye i ye ke commission ke bau try la ban rap hakring jengi ban lo kristan ban la ke kristan kadai ban long ka sakhi ke baim banyalap ya commission ke jong Chris bat kani ka KBB hakini ki arpusan taligisnam kala persyang ban pendap ya commission hagi jinglong balang da ka baki kenel ya ki kiti da ka bagi sio snow da ka baki pule ya ka kiti jong blai ka balong ka shiti jing e jong blai bat ban island ru ya kani ka shiti jing e ban samlam chiti wei pan da ki commission omde tang da ki aka ka balong theoretical da ki aka ka ba shu plan Andai daki kaum ke bangi im daki jinglong mission ke jengi ya ke bau try la pendat ban ginang yai beteng ya ka kaum ha kene ka perthai ke bangi syong ngisa ka KBB kam dei tang ka kenhon jong ka hapo ka balang andai ka dei ka balang ka ba im hala ki snong ki thau hala ka parish bat ha ki jelan yang ke jengi ha ka KBB ngi duai lang ha ka KBB ni pusam ya ka ktin jong blai ni sam ya gijing e ba ya gijing kemen ni ram markel yang ni pla ya gijing e da gijing em bat ka ne ka de ka balang tip yang ni da ka kerteng ba ni don ha ka ni ka balang lese ni don ha ka ni ka balang ba nos nyang da gijing em be jengi da ki sap ka bangi don kin mau berbor ka jing don jengi ha ka balang kala menong ka baduk tam ne ka baris pa tam ka jingdon jengi haka balang kala belong ka baduk tam ne ka boris patam ka jinglong duk talong ka bangi chin mense ni khamna ngim tre ban ai hendre ngi kwa ban shiyo na ki wei pat hendre ka jing subon kalong mundai tang ban shu ai da ka pisa ka tingka hendre ngi ai da ka bol da ka jingmo ki perkhat bat ban yadon ben talang ha ka ni ka balang plantet ka balang shnong mountain ray talong bol ka balang shnong ka badab da ki pa jong play ki bas rehan ka mense kiba klan ke jinge or kiba shlon berbol bande ek man jungu da ka ba kira markel yang ban pense so ya ke jingim ha kane ka shnong ke jungi ti don kam bani ya ringkal lang om da ke jingtip na lade endre ru ban wa ke jingikai na ka ba ka balang ke hikai pungno ban ya ha kane ka lenti mission ke jungi baleng idon kam ya kane ka KBB ngidon kam namar
ba lingba jungka la pen klan ye jing em jingai da ka bangi yoma ban pen klan da ka kuli ye tin jong blai ban em ye the gospel ha ka jing em da ka bangi ma mar ka liang da ka bangi rap it baduk ko mangi snow mane ya ke history jong ya KBB ki bala kene la kikti ban rap ki bril ban shna la ki ging jong ki to ki bril da se ki baduk ki batoy ban penbai ye ki jing bakla ban yalam ye ki wei pat ki bala jingai ban kring biang ye ki sya ki hima ka balang ga jung nangta ban long berbor ki bril ki batay ki ben sim je ki wei pat da ka jing termen di ni ka kubor ka bangi oslo menta ka step lingba ki jing pule ka bakrani ni shapang ka jing so lang ka bajilil hapren jong ki jing star jong blay hapren ki jing lai lo jong bril ban ya ki jing khot she ki jing long hok ka bakan jaman sim lai tli ki ai ki bangi yo na ki jing pule ka ba menta ka singi long biang ka de ki jing star jong blay ka ba usira open pau ya ki jing long dan kurang ban ya ki jing kle jong bril na ke benta ke jing em ju simet ban je ke galanti ke basyakman ka e galanti ke bangila ban je ubleu ai ban je na kalong ya ke jing em ni na kalong ke jing yang na ke benta jing kalong ban je ya ke jing em ka bai habdur ba ke jing khot ju ublei da ke bangi kongu ya he kum ke ju ublei dan sipau teli ke kum ke ju ublei bala benrab ya kita kisi pau hati artli ban e jo blai ban e ru ya ki parabril ka jingdon jini hagani ka perthei ngi em tang sisen tang batang sisen kala biang la dangi le baha nginom yo bon sin ban em hagani ka perthei ngi don la ka jong la samai jong ka jing em jini hendreng ide ban bloom ban pensei so haganu ganu ka jaka ka bangidon ka jingdon jini haganu ganu ka jaka kadai bandong kum suntiu kunap uba pho uba pun semua ubi kajing don jini hakino binu jata kimdai bandong kita kinyut kibashu mi bat hakiju kapor ba pentut penban ya kajing em jati wepat kajing don jini halagi ngrasam kajing don jini hakabalang kajing don jini hakaparish kajing don jini hakjilan yamba kadai kata bangin long berbon kibril kibapun semua ubi kibapun sing ubi da ki jingyem jingi da ki kam ke bangile mundai bandong penban kita ki nyut ki ba ki wei pat ki pi ni bangilong penban ki ding penkiang ha ki jinglong kristan ke jingi den ma kata kedau ublei wangi ke bor perkhat banjit ya ke no gelenci ke badai banyai ba ke no gelenci ke bamdai banyai ka jingi tiblam ka kren hapo jingi banjit ya kata kamdai ki jing shia bot pai kamdei tangan ong bala bon pai bejie kala pendong ke bamdei lu kamar teng ke jing bon pai ka jing mot kala penyalam bakla Henry ke bensim bashinrang Simon Jenkin Duncan ben Grenshai ha ka poetry ke jing ke bensim bashinrang kamdei ke jing bon pai ke bapen ham ya ke jing dong kristan jingi kadei ke jing dong berham jong jing em jingi shimet haba kibril ki bayen ki balala bandem khosil hakmat ke dun kna ke jong blai kila ni ban yang hakmat jing babon da jing shlor da jing yai ba da jing termen kamdei ke jing kwa buram jing hakmat jing babon kadai ke nongrim ke baskan ban ong nalong kurthon kristan datle ba da jing yem jinga kadai ke football ba ya ki wei pan ke jing pule ke ba ar na pen ishai ya ke jing start jong bril ba ya ke jing shampang jong blai ni ki bril na se ngila pandon ki degree ke ba he ngila pan he pan san haka structure jong ke jing long bril jungi ngila pan don ke jing paki dulan ke jungi kini baro ki syukut haka no gano kasi haba ke jing yap kawan haka jing em jungi ka jing start jong bril kelesi kala ban perkhat kat ni kamdei ke degree ke ba pan crown ya ke jing long jing kristan ke jungi kadai ke jing em ni wat kito ki bamle school ru ki long ki riu khot hakmat jong blai kamut namar bangila tiblot ngila nanglot bani yodot kadai ke jing timen hakmat jong blai kadai ke jing em ke jungi ka bai habdur takum ke jing khot ke jong blai ke jing shampang jong blai kalong ke bal bure Henry hab ban i kata ka ba blai pen pau lingba ke jing brand jong naga ktin ke jong ki kam jong blai ki long ki ba crown bat namar kata kedau ngin haban syanya haki ai boro pai shedin ayu yo blai pai shakmat syanya yo blai pai saudong jengi syakri yo blai pai hapo jengi wat yo blai kani ken gade ke nong rim jong ke jing long jing em jengi ha ke ke perthei
Kami dari tang kejing yang jini hak pertai ban cukulum lot ya ki boro. Kelam da perkhat pat ya kejing dan tam jong ki bei pat. Ngidon kam no marka tagadaw yang ta kejing syampang ban wa no play ban duai lam hau play lingba kejing ai jong man sem phoi kejing ai jong kejing long basyampang bangin jit berbor ya galenti ke badai scam jimot kupara bangin be boro wan dong sya ilam bakla ha kejing hikai jong ke perthai ke kwa ban penkala ya ke gospel jong Chris Henry ke gospel jong Chris ke ban penkala ya ni Gabriel ki badon ha ke ke perthai kejing hikai jong ke balang ke de kim dei ban sya tak klub dan kejing hikai jong ni ke perthai nomor kejing hikai jong ke perthai kira ban tak klub ya kejing ha ya kejing long basisya jong Chris da ki jong kejing yosuk da ke balek tu da ke bam im bam hok bat kum ta kater ke gospel ke hikai ni minta syapang ke jing khot ya ke jing long hok ke baken jaman sil ngio so mena ke jing puli ke bala hikai ni ya ke ki basyong dor long jong ke syong kha syong man lane ke jing im jing ha ke jing jai jong ke jing long man sil om ban bitai om ban dong ban bitai lani om ban ya pet si lsi na ke jinglong shong kurim ke jong ki bril and they ban shimber board ya ke jingko dor jong ke jinglong bril ke jingi ha ke ne ke perthai te para bangai dei boro ublai lokot ini sya ke jinglong hok integrity jong ke jing em ke jingi ke bapen pau bapen shong dor ya ke nong rem jong ke jing em jingi ke dei bor ban songthu hamno ni yang but ke gijing mot jong gijing em jingi ha ke perthai but ke pat shedden dat jong ke gijing em jingi anala khla na ke perthai midon kam ban pen bha mdei tang ye ke bapau shibar ban pen bha ru ya gijing long man sem jingi uwei dentist doktor binyat lokali yu tau khna ubalai ban pha pe ye ke binyat jong wong piju shoot ne ye piju brod ne ye ke binyat jong pi wong hoi doktor Kaba ki burut ya ki beniat ke jong pi burut ki yuno ki benta jong ke beniat jong pi wang ngabrut tang ki benta ki basyakmat jong ki beniat wang balai ki burut tang syakmat jong ki benta jong ke beniat wang kenang baki beriu kini i ya ki jing kenat jong ki beniat jonga syarendat jong ki beniat pat wang ngamju kham ya por ban syut ya ki beniat kejingem jingi ha perthai kumdei tang ban pen bha tang ki ban pau syakmat jong ki paru beriu ban pen i tang na ki rong pong ki basyabar ke jingi andai dei ban pe syaporu kabadon hapo kemen sim jingi namar ke jing snail jong ki beniat tam dei tang babdan syabar kadai na ke jing bam kun na ki ke badan syapo jong ka bat ke jing bam kun jong ke jing yap jong kemen sim jingi kadai napo namar lai nim sim lapen ba ban wa ya ki jing ma ke jong blai Kirmak tagdaw, ngimbod yaki anjong blay, tang ban pen bang bril. Ujisu ang ngamsim la ban pen jot, nani ban pen rem, ban pen dam yaki kipladon, handre lawan ban pen janai yaka. Yaki jing pen janai jong jisu yaki sipau tali hitum jong blay, daki artali ban eid yong blay, ban eid yaki par bril. Sipau tali, kimde ki ain ban pen satop, ban pen janjar yangi, kadai kijing hikai yangi ban bot katong kebakumno, kalenti ke bakumno ka saibot ke bapen i yang i ban lek syeke lenti jong blai hab ban i hab ban ya ban poi syata lek cha sacrament jing penyesok setang katu ni singin sarung syata ayom len ya ke bangidon kam ban penjanai ban sothu bangidong kinong pop boro ngiong bangidong kinong pop tang pinggiat pan ki basothu ya bijinglong nong pop namar belai ta perthai ke hikai ni mumlei lei Baro kile pop, lei lebe kata kede gijing kwa jong kusoi. Bagi jing kwa, gijing keman jong kusoi kalong boteng bandai sya gijing ma jong play. Boteng bandai sya kekhet jong gijing snai. Upo Francis uang berbol, ublay ulang berbol bama, hendai day mengipat kibathai bandai banyo jing ma na ublay. Para bangai day baro, kede kepon, ban penjana gijing long bahap ke jungi. Lagi long kirim yang, lagi long bilong pa long kini isamla, penjana yang ke jong gijing im, dah ke berkat mai, ya gijing im mensim jingi banduai hau belai banau tu belai, tu sim ya gijing long batlot jenga, bat ai ya ke bor jing klan jong ni kan jong sa panla, anyero ya Jesus Christ. Dia kena pun, nakot, ya keteng iki, bat kinwan sekhmat, lang malak untuk tubuh.
Naga Block 1, Audrey Hanbu. Naga Block 2, Unity Marbo. Block 3, Mary Wansuk Sunga. Ronnie Khatpuri. Iban Nilang Marbo. Naga Block 5, Dondor Marbo. Sandeep Kordor Marbo. Dashisha Marbo. Naga Block 6, Melvin Star Marbo. Naga Block 7, Angelus Christian. Joshua Marbanyang Walang. Naga Block 8, Sarlin Doling. Juhi Mary Karwar. Mission Star Priam. Disna Priam. Ke Block 9, Angela Maulong. Naga Block 10, Sabina Marbo. Jitlang Christian. Kifuli Marbo. Dapentian Marbo. Bat Saiwe Naga Block 2, Henry Marbo. Kini kita group leaders jangka kenun kini haki Block 2 Banyalam yaki upaya gue langba akan usah kin bagi kami. Kariki Kambalang kata Banyalam madikai yaki para mangin mangim yang jenget katkum raktin jongublay. Ngai tu yati mentakum ki para mangtrai hakani kaparis tumi. Ngai tu yati mantrai milot Babat kia kena kam nak kita ke boram jauh belai. Ini nanti yang bainau nau belai on nak beriu. To yele stom ban kentu makan pam ban pensuri ki bai pam ban ha. Ban kesan mat keliang mat ban trailang katkum ke bensim pentamai kerukom pentamai. Ha kerukom pentamai ban long ke balang balai kai pi. Kum jino yalam to yele barbon ban pentu bod ya Yesus Kristus. Barawan ban sakri. Om ban sha sakri. Karukom ban long long yalam katkum kamen sim kilibi. Kalong ban pan krau yakiwai. Ban ai buram yakiwai ban yaram yakiwai ban long he. Watsha bakan pau badai mapi bale yagalo gano kakam. Henry kit kontaro kinong badai mani kibalale. Shua berperkuat. Fraramba perspesiuni inkli tekit yakinai dalam ba kila papit dem ban sinti kini kam shua ban berperkuat iki. Ko parano trai dilatih dem. Ba kami kakam bala mensyad api kalong kajing khot jeng ublai. Ngalatih. Dilatih dem. Ya gideti kibiyadei man kekendan menyalam jumpi kata man lain ai jung kai kista man pedulong ya kejingalang kan pakai pot man lau benai sa kinong petlang man panyarap lagi para dekot man he ansan ha kejingat Ngalatih. dilatih dem ya gideti jumpi man trelang para menyalam baru soblai nong petlang jumpa Paris bat kiramba walang Ngalatih. Yin ong purba laong kikun Israel kat kabautrai buang inle kane ke pendan buram yo blai bat ka jikir pu jung blai kan yar ki kisam juni hadis nong bat akari juni kunta ka pari ki ipai ba baro bari lalang yang kene jinge rengkat bat kini para no yalam bat kebacat buat sungha yang lan baro
khoi ban kleri ti jogi ban kan para mangai man Kepada waro sebagai kiman joki. na ga ta kini kini nyalam mat mai a blai trai kenrat nyai mu idam yemi ban la khot ya kini para jongi ban sakri yemi badi ki para mangai kun ki para nong trai jong kaparis bat jong ni ka balang snong ni ka pati ni ban ya sei ki na mun siam jong me rengkat ban sap ki phong ki bagi don kam Agaban pemdet janai ke kamal pen kamti haki. To pedap dia gado nur joki la gajing kan, gajing sok bat gajing ye. To ai bakin tuai banlen ya ladi na ka benta ka buram jome. Bat bakin kham ko yame ban ya ki baro. Apren gajing tenju jong gajing ya. Gajing janjar bat gajing kuslai. To ai bor ai sor mami Bakin on tulot on swai haga kam sakri jongki to pensit so ya ga jingtre jongki na bakilong isakri na melakhot sa kabri jongne daw trai jongi Yesu Kristus kon jongne ubai man wasin saran kan me la maduman si mukhoy ublay junam la junam Amin. pot jong junam yitre lang ha kane kabalang Immaculate Heart of Mary Church Maulonray kaba Arsnam akan ikapares si Dominic Savio Nomra. Bukan sing untukku yang kilingna berhadi. Abi dia jungi la gadi nama ko jong Yesus Kristus. Nalapanin niya kapatay ni kapadi ni untukku mapangatang ni ginigilingta. Kaban sa sandang ni ginigilong yalam katang ba. Da kapadeng niya ki kinkamao ya di bagilong ki atiar jungi ha kaban panim ya kapatay. Apa yang balang, bahasa balang kirakan lah. Todeng yang dilimpa kadang kejungai tilut menitrelan matutrai akan penim ya kapatay.
jing kanya junga ba jong phi ka long ba padiang hun hau ble kwa badan bor ba ro to ai ba gane ga jing terwa kanya ko try ngi kirpa kan pen khod bat pen thama yangi bat ba kan long hagi tu ba bo li da man jome ka thame jong ka bainong bam jugut dau Chris u try jungi u try un don ring ka hat bat phi to can till ya lucky dolu Jongin ayu you try can rod who blay jongi Da shisha galong ba shong hau ba day ga day ti jongi ba ga jing pan imengi Haman lagi por ki jaka ban ayu yeme go kan rod go pa ba khoi ko blay ba dun bor ba bam jikut Namar hamingi im ngi ki ngi long kat banginang don hagani ga met ngi yo ma om tang ye go bor Jong jing suma su kher jong me man lagasi Henry Watman ta hero ni yomat ya kanong muna jong jing imbam jikut namar dat ba yo pudiang ye so ni kong jong ben sim do wam la pin mi pat yo jisu ni ba yo kum ta ni parta jam hak jing le nyam makmen ka baring ka boro ke angel ni bemna ye jing ro wai ye ro ye me to shim to bam na gane phi baro na mar gane galong ke met junga ya ga ba an it na ga banta jong phi aga ju per kam na lai bam le shim ga khuri ga bai ngo biang ni me ra ai ga leksin ran ong to shim to di na gane phi baro Namar gini kalong ka khuri jong snam jonga jong ju tang ba thoma ga bam jukat ya ga ban pen na ga banta jong phi ban na ga banta ga bon na ga banta ga jing ma be ki pom to le gini ban kan ma ya nga ka jing ma ya jong ga jing e Ka
hak jong blai hak ni balakin no ni ki pop jong perthai sukito ye bala khop chi jing khawai jong khon dang bra okan ra na shong hak ko no wan ro ko be jong le shong na ki ba sin na sakya Sebelum berceluai, arspa lai pui.
mam basyam na beneng nigarpan ko try. Bangin tangan borbor ya kita gajing bang daga pada shisha niyo jingim. Daw Chris will try jingi. Try daw ringkat bati. Uglay badan bo unter koi piu pa baru kon baru mensim bo kon. Tulesok bersegri hok yo try. Hadirin kemas berkhoj la pelat patba ya ka souvenir sakan mau ya ka jing rakhi Jubilee Rupa jang ka KBB Maulan Ray da upadar Theophilus Sotun. Padar rangba jang ka nong ra parish bat ka jing punkup buram mi ki padar ki sistar bat ki nong lebha ki bala penlong ya ka ni ka sngi ka bajab. La penkut ya ka ni ka sngi da ka jing manis sakramen balayalam da uravan padar Theophilus Sotun bot sa ka program lengkot kum ki jing ruai jing syat bat ki drama lengkot chapang ke gospel na ki blog bapher jang ka Maulan Ray. La don ru ka jing ai khusnam shiki nong job ha ki jing ya ko bapher. South Park Dipole Park.
kapdeng jongi ya gajing kenmau gajing sa sitom jong me to ya rapingi ban buram ya kamet berkasnam jong me kenang menginyo berbore iso jong gajing sespa me ubai marbasin sa junom la junom. Lada bisa magnay na ngam kwa banyak bangsa tumya kenrat cuma lada bisa magnay na sa markongpong kung ta kisipay hila menjol bangsa na ya markongpong. Jong Kapatukan City, Balakot Keteng Hadumenta, Daka St. Peter Basilica, Kublai Shibun, Kedrama Kalakut. Tiga dia nggak berkapti, nggak berpasuki.
bawan baa kini na po komiti balang blok 3 di kini dikenteng di pangan sakot bala da ondan hang niru ongai kami astan ni menor banu di dan hang ni soha banwan barkan simon komiti balang blok 3 iban rilang marbo ban seilang renja ikena sius marbo Merini marbo Loretta marbo Nada amdan manore mano subhakna banwan pensim kum kipai remet jam blok 3 Kibayo balai kabaiban kuis niyo anak komiti balang blok 2 Dan ai ka jing thapti na anta ini sekretari jeni bala songkai bala pensim na anta kipai remet jeni I komiti balang blok 2 balawan balai kabaiban kuis niyo i Brian Kriam Kinison Maulong Madonna Maulong Hibalari Marbo Maria Zinobia Marbo Brian Kriam Kinison Maulong Madonna Maulong Hibalari Marbo Maria Zinobia Marbo ingin aja cinta hati saya sih nanu karena belakang kasus ini kita balala alendat ya kabai berkus kabai lada dan penyakum ke pastoral committee dikuntan nakali yang sini tahun ini kublai sikun kublai IT no hai social gambar Herman ban ai ya ka program jengki ke bahasa alenta Kota yang secretary joko blok 9, kota yang secretary joko blok 9, bensim ya ke price. Toh, saya bikin awal, kota yang kini ke abad bensim nama apa? Kan sakamnya kan samsem, kota yang kini ke abad. But kini kena ai kini kementu bantu apa blok. Bahkan ni apa selupat kidan kementu berit penyasam dalam dia apa penuh jopi. Dia yang agak sikapti ke bejam nak ke bentak blok 9 ke bejam ya ke skip competition. Toh, kebetulan baar Aku skip competition ke block 6 yang akan ke secretary KBB ke block 6 jadi mak maulong bersiap yang kini ke momentu rekat bak kini ke momentu berit bangsa malaki block champi yang aku cakap pina ke block 6 dia ke bawan balai ke block 10 dia minta akan ke secretary KBB ke block 10 bersiap yang kini ke momentu rekat bak kini kosong Bansam halal jom di blok jom ni. Yang aku cakap pina ke bentak blok kan dulu jom. Aku cakap pina kam jam. Tah, besibun. Dia, mentah ni ada nak buat cek dancing competition. Kibuyo apa ni kong? Ya ke dancing competition kini ke blok you? Blok ye. Cek sini. Oh tak, siapa dia? Jadi kita awal nak prize yang singing, ngapak nang perkenalan nak prize yang dancing. Karena aja nak prize yang singing mah. Tapi kawan menitong, agak prize agak competition, the singing competition kali ke block 3. Yang akan secretary TV ke block 3, bersama kali ke momentum, buat kali ke song, bersama maki block champion. Karena kita pi ke bujur nak tak block 3, kepala prize mau kena maki ke singing competition. Kawan baar. Kedai ke blok 9 dia akan mentai secretary KBB ke blok 9 banwan sikmat bansin dia kedai ke momentum kebawan balai kedai ke blok 6 akan piang secretary KBB ke blok 6 bansin dia kedai ke momentum ringkap ke kiri song najik gaji tapi nak berentah jengki bagi dah tres tu malu kata-kata buat angin kiyo ayah Islam darasi ya, mentang itu nak ikut sekat dancing competition. Dia akan dikepor, air dari sister Grace, pada ayah ini, dia akan dari sister Yahun Nang Christian, teman ayah ini orang sah. Buat yang pemerasa nama ikut job, cong dancing competition. Buat menikah ke dancing competition kita ke block 8. Yang akan jadi secretary KBB ke block 8 teman sim yang
kini momentum nak mat buat dia kini gesong kemudian di momentum kambo napo pensam lem segi blok jompi aku ni sekretari TV trong blok 8 atau ini lawan dan aku sih tak pina ke bentar ke blok 8 di bawah baar nak dancing competition ke blok 2 ke blok 2 dia buat ya sekretari TV trong blok 2 orang siap ya ke momentum rekap berarti di gesong trong di momentum buat Aisyah di Kalau itu kita mau ke blok jompi blok 2 saya jidon tah ini lawan dengan agak sih kaki ke macam nak bentar blok 2 bukan pala yang dancing competition today ke blok 5 tinggal kuat ya sekretari kedua trong blok 5 banon sim ya ke momentum dengan agak sih kaki nak bentar di blok 5 Lei Shibun kami dah dia bentar impoi shwa sa ke drawing competition mesin senang akan rasa nomor 4 karena sudah tu macam nak di sesian dari Kristen itu kata-kata agak sedikit nampak pada daerah
la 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 la